Kani kedai ke Akashvani Shillong ke khubor ban pulia phi dei merino ganti walang. Kini kilong kimat ki pekongsan jong ke khubor mentak stem. Penyaji lang bekerpang Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi bat ki Menteri Sarkar ban sngap thu ya ka long kaman ha ka jingi senam ha ka jelam Manipur. Ke India da leileru kan ya pen ba ka buram la jong kum keri ka balat luat la ong Menteri ka tanat ya dari ke Sarkar India Rajnath Singh. Play Menteri Rang Badu Keri ngapan mau na phi play Menteri Rang Ba ka Meghalaya konat ke sangma ya ka mission trikam ban ya khun persha ya ka jingdi bu adrox ha ka jela Meghalaya ka kolur yang ke badan ha ka jela Arunachal Pradesh kala ban kini no ya ka nam na sora lani mau senram kum ka jaka ka bayo bon tam uslam ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi menen kesngi ula penyat ya ka jingelang bat ki Menteri Sarkar ringkat ka jingdan lang jengki weki officer Rang Ba ki bala pensngau hau ya ka longkaman ha ka jingi snam ha ka jelam Manipur bat ki eki latre kam bala shim ban wan ra biang ya ka jingsuk ha ka te ki jela laban pengemau yang hangni ba shis pa khatsan ngot ki briu ki layap hapreng ka jingi kan at ka bala ne mentala jan arbanai ha Manipur matar hadu menta ka jingsir ha ka te ki jela kadang ne ha kate ka jingelang bala penyan hidu Menteri Rang Badu menen kesni ki Menteri ka Sarkar Padeng ki bala don lang ki kin thopru ya ka Menteri Pelapisa tingka ka Sarkar India ka Nirmala Sitharaman Menteri ka Tanat Petroleum Hardip Singh Puri bat ki weki officer Rang Ba Menteri ki kampo yang ka Sarkar Padeng Amit Shah ula pensngau ha Menteri Rang Badu Narendra Modi syapang ka jingpin biang ki kin hon apahra Manipur bat ba shimla don ka jingya brio namar ka te ka jingya king nadu ka khalai terik ujelio Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ong ba ka jingi dei paralok hapdeng ke India bat ka Amerika kadi ka bor ka bakhlanya ka benta ka bha ka miat ha ka perthai baro ka we ha ka jing juba be ka karu khobor bala pelaj Presiden Jong Kari Amerika Joe Biden Modi ula ong ba ki mat balai kren ha ka jingnet badang shen jung Amerika kin sanang penklan shu ya ka jingi dei hapdeng kini ki artli kiri Presiden Jong ka Amerika khama shwa ula ong ba ka jingi dei paralok hapdeng ke India bat ka Amerika kadai ka wei ni ki ba khlan tam ha ka perthai bat menta ka kinti kala nang khlan shu kala nang yajan shu bat ban ye ka ba menshwa Menteri ka Tanat ya dari ka Sarkar India Rajnath Singh menen ka singi ula ong ba ka India da leileiru kan ya pen ba ka buram la jong kum ka ri ka bala lut bat ki ri ki penan kam da ki kam pentri kum ka wei ni ki kom tre kam chuki ken job lanu da ki ba kum ki ni ki jing perkhat pakan riang Hakapol ba ai jingkran ha ka National Security Conclave ka bala long hajamu menen ka singi Menteri ka Tanat ya dari ula ong baki erang baki nongkresan jongki ki dei ban sngothu ba anam sha jam da leile ya ki ba kum kinu ki kamle no India ula maham ya ka Pakistan ka ba penan kam ya la upot usam ban ailat ki erang ba kin kam she India ha asam ka jingsle kalanang kham hiar menta bala duna ka jing hapslam wala kata kidang dan sa shilak san pusan hajar ngot ki brio ki bana san span rup lightly ki shnong ki barang dan hapreng ka jing saja ha arp lightly ki revenue circle menen ka sngi sa arngot ki brio ki do ya la ka jong ka jing im na ka jing shlei habar peta ka Sarkar Assam kala khang no ya shibun tli ki yeng dara bat menta kidang sa ar hajar khandai spa khasan ngot ki lanot ha arp khandai tli ki yeng dara bala penbiang da ka Sarkar ka Sarkar kala buru nyo phutli ki jaka sa marbam ki wei ki jingnon kam na kam ta ki lanot shlei haki district ki ba la shak ta jur katulong khubor bala yo na ka Assam State Disaster Management Authority ASDMA ka ong babontli ki rot nong ki surok kali ba ki wei ki jingtei ki la sha penjlor na ka jingshlei habontli ki district Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC kalayo lum khat ar point lai new klur tingka na ka bha khajana sarkar na ki kali hausnem mang tingka ar hajar arfu lai haba jubabe ka jingkli bala kliru MDC ka maukan ro uba martel and mukhem UCM ka ki HADC ba penya sing CM mulo ong ba ka pisa ba dei ban yo baro na ka te ka khajana ka dei khat sau klur tingka bar ka ki HADC kalayo pediang tang khat ar point lai new klur na ka khat sau klur kabarang sa menta ka dei iwei point riu san klur tingka
Ubuk ba penyat sing sim lo pentip ba layo pedang R.not sau klur tingka hausna mang tingka R hajar R.we R hajar R.ar bat lai point sausan klur tingka hausna mang tingka R hajar R.ar R hajar R.lai. Ulai thu baka KHADC kayo henrop hona ka shispa na ki khajana kali bajulum da ka sarkar jilla. Kani ka khubor kawan chpi na ka Akashvani Shillong. Kum kasim jam ka bas ngaudan jingkermen ha ka jing khun persha ka jing di bu a drugs sa Meghalaya la pli ka mission bala tip kum ka drug reduction elimination and action mission dream mentnen ka sngi da menteri rangba ka Meghalaya konar ki sangma ka badai ru ka sngi kan mau banye khun persha ka jing di bu a drugs ha ka perthai baro ka we Menteri Rangba ka Meghalaya ula play ketika mission terekam haka wai ni ki program bala penlong da ka tanat pulit ba ka social welfare jang ka sarkar bat ka mat pedeng bala bo ka dei sange ka jing million ban pechpo bat penklan ka jing ai jingeda hangmi. Ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking lani ka singkin mau kerpang banya kun persya ka jing di bu ai drugs ba ka jing di be anya u habaro shitelu perthai la penlong ya ka program harusubel parliament hin kasngi ha ka bakaladan ka program IG hikai ka bakerpang ha ka te ka jingalang ha ka program ba ai jingkran kum ukongsan additional deputy commissioner jang North Garo Hills district UJRT sangma ulapan kan mau ki jing shirkai ki bami na ka jingbu ai drugs bo ula kan tu jor ya ki nungeshi menta baro ban kiar rai mau rai dieng nau te jingdi wasneu Ula pasat jing mudru halor ki lat badi man pentrikam kenang man penduk pendam ya kani ke jing million ke pasniu haki imlang salang. Uji arti sang ma ula pen kan mau ya ke jing shirkai ke bami na ke jing di bu ai drugs bar ula ong bakalong ke badan kam manya trilang ha padeng kilong ying long sem ke snong ke thau ki jaka puli bat ki bor sarkar kenang ban penklan bor ya ke thma persya yu drugs bat baki imlang salang kan la ban sei ki nong shong snong ki badan ya ke jingkit kli na ka benta ka baha kamiat ya baro. Katanat besar sumbening kala penkre ban bu ya ke jaka tes ya ke jing hap slap ha ka waini ke jaka ba jurb house slap ba kata ka dei ka koloriang jongka jilla Arunachal Pradesh. Le si ka soora lani ka mausan ram kila ban du no ya ka nam kum ki jaka ba jur slap tam e ha ka perthai. Ka koloriang ka badi ke district headquarter jong ka kurung kume district ka yeng ha ka jingjrong ka ba 6000 mita na sladuriau ba ka kop ka phong ha ba sodong jong ka di ki lom ki bajrong. Kinong song jong ka rilom koloriang dang shen kilakam ba kani ka di ka jaka ba jurtam e uslap ha ka perthai ba kan kini no e kan nam ba dang bat menta da ka mausan ram. Menteri ki kampo yang ke sarkar jela ba Preston song lo ong men ka sngi ba ka tan trekam jong u kan sa ai hukum man pha tokit banya halor ka jingja ka sngosi ha sim ka badan hajan dauki east Khasi hills ha ka absent tri ujeliu ha ka bakladan ka huri hura ha preng ki nong shong snong ka sim bat ki sipai BSF ka balai lam sha ka jing ka ja bat kladan ru ka jing kawang mau bat ka jing siat kuli sha sun hadu sausin. Uba Preston ule thu ba saungut ki briu ki lemen sau na kate ke jingja bat arngut ki dei ki riu pat ba arngut pat ki dei ki sipai BSF henry minta kila khambiang hadin bikleyo jing sumar hadau ki PHC ha ka ju hi ke sngi lapalat no ki menhen ka janmet na ka jaka ai jing sumar uba tan song ula ong ba le se ka jing mong kala bande na ka jing ka wang mau ha pedeng ka jing ka ja ha pedeng ki dei ki arkan hon Shisngi hadian bakawai ke kali pulik la syak thang haki runar ki bamla bantip hamawalai mawro u Director General of Police DGP LR Bishnoi minhin kesngi ulo ong bala penrung de kaki saha kabai dei ba kate ke jingja bat mentai kedang penlong ya ke jing tokit u DGP ulo ong bat ka tanat pulit kan khani shwai ki jing tokit ki ba khmat bantip ke e ke daw bat manu badan keti ha kate ke kam Katu kini ke khubor kelakut bekalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji, ini so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ketien Hindi, ban penbu da ka khubor pareng ha kapor pra katsan minin. Kani kede ka Akashvani Shillong, so baham na bantai ki khubor na Delhi. नमस्कार